Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Bible study, kane ka janmiet jong kane ka sngi Thohdieng. Kane ka sngi, kane ka sngi kaba kyrteng, kane ka sngi, kane ka taïew, kane ka taïew kaba kyrpang namar kane ka taïew jong ki samla, ngi khot ka Youth Week bad ka Youth Sunday. Bad nga ai khublei Youth Week bad Youth Sunday ïa phi kum ki khun samla jong ka balang. Ba kane ka sngi kaba, kane ka taïew kaba kyrpang kan wanrah sha ka jing, kan long sha kaba kyrpang ïa ka jingim ka jong phi, kaba wanrah bun ki jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi, la ka long ha ka jong ka doh, bad khamtam ha ka jingim jong ngi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Kynmaw ki Youth Week, ki Youth Sunday ki wan bad ki leit. Ïa kaba nga kwah ban kyntu ïa phi kum ki khun samla ka long ba kin ym wan bad kin ym leit kumto khlem da buh ïa kano kano ka nongrim ha ka jingim jong ngi. Kum ki khun samla, ngin lah ban ïoh ka jingkyrkhu, ba ngin lah ban im ka jingim kaba long sha ka jingpynlong burom ïa U Blei ha ka pyrthei. Ngin ïa bteng ïa kane ka Bible sngi, kane ka janmiet jong kane ka sngi. Shuwa ba ngin ïa ïoh ka Bible sngi, ngin ïa rwai tu ka jingrwai kaba ngi shu nang ba katu ka chorus, ka chorus. Ka dei ka ktien phareng kaba ong, "Above all powers, above all kings." Ngin ïa rwai tu ka jingrwai shuwa ba ngin ïoh ka Bible study. Above all power, above all kings, above all nations and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, you lay behind the stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, above all powers, above all kings, above all nations and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, you lay behind the stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, crucified, you lay behind the stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose. trample on the ground. You took the fall and thought of me above all. Like a rose trampled on the ground, you took the fall and thought of me above all. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa poi noh sha ka Bible study na ka janmiet jong kane ka sngi. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Bible study jong ngi kum ka balang. Lymne na ka janmiet jong kane ka sngi bad nga kyrpad ïa phi kum ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, kat kiba ïaleh por, sngewbha ban ai ka por kaba kordor jong phi, ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Blei. Shaphang U Blei U Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Taïew ngi la peit khyndiat. Ngi la pule khyndiat uei une U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ngi la peit ruh ba ha ka long Blei, kine ki lai ha uwei ki ïalong marryngkat ha ki bynta baroh, ha ka bor, ka burom, ha ka jinglong tynrai bad kumta ter ter. Ngi la peit ruh, ngi la pyrshang ban sngewthuh ruh, namar teng teng ngi don ka jingsngewthuh ba kum ki khun samla ngi don sngewthuh ba ka don ka jingïapher jong ka kyrdan, jong ka kyrdan jong kine ki lai ha uwei. Hynrei ngi la peit Mynsiem Taïew ba kam don kano kano ka jingïapher, ki long kajuh ha ki liang baroh. Lehse ka jingsngewpher jong ngi ka long tang namar ka jingkhot kyrteng nyngkong. Ma ngi ju pyndonkam nyngkong ïa U Blei U Kpa, kaba bud pat sa U Blei U Khun, nangta sa U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ka shong tang ka jingkhot ïa ka kyrteng, ma ngim lah ban ong shisnong ha kajuh ka por ïa kine baroh lai. Lehse ka kyrteng kaba ngi ong kyllum ïa kine ki lai ha uwei, U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, ka long ngi ong ïa ki U Blei. Bad ka kyrteng ne ka kyntien U Blei, lehse ka long ka kyrteng kaba long kyllum ban khot ïa kine ki lai ha uwei U Blei. Mynta ka janmiet pat ngin ïa peit, khnang ba ngin sngewthuh ïa ka jingkordor jong U Blei U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong nga bad jong ngi. Ma ngi im ha ka ïa bad ka por jong u, ngin sngewthuh ïa ka jingkordor jong u ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ngin ïa peit ïa kawei pat ka bynta na ka janmiet bad ka jingtrei lane ka jingdon bynta jong U Blei U Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament. Mynsiem Taïew ngi la peit ba U Blei U Mynsiem Bakhuid, ka jingtrei jong U Blei U Mynsiem Bakhuid ka la long naduh dang pynlong ïa ka pyrthei. Ka kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ka ïathuh ïa kata. Bad ka kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot 1, 2 ter ka ïathuh shai, ter ter ngin pule, ïathuh shai ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei naduh dang pynlong ïa ka pyrthei bad ïa ki bynta ka jingpynlong baroh kat haduh ban da pynlong lane thaw, haduh ban da thaw ïa u briew. U Mynsiem Bakhuid u don ka bynta ha kine baroh. U don ka bynta ha kine baroh. Bad ha ka jingïohi ka jong nga, ha ka jingïohi ka jong nga, na kawei ka liang ïa ki kam bad ki jingtrei kiba U Blei U Mynsiem Bakhuid, la ka long ha ka Old Testament, ïa kaba la pynskhem ruh ka New Testament katkum ka lor ka jong U Jisu Khrist, la ngi ïohi ba u long ka jingpynkup bor. U Mynsiem Bakhuid u ai ka bor ha uno uno lane kano kano ka briew kaba pdiang ïa u lane kaba mad ïa u, bad ha kaba U Mynsiem Bakhuid u shong. U wat u ai ka bor ha uno uno lane kano kano ka briew ha kaba U Mynsiem Bakhuid u shong. Lane ha uno uno lane kano kano ka briew kaba pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki. Kumba ngi la ong Mynsiem Taïew u la don naduh kaba sdang jong ka jingthaw ïa u briew. Kam kut tang katta. Bad lada ngin peit katto ka kitab jong ki nongbishar, jong ki kitab jingkheiñ, ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid jong ka Old Testament, kam kut tang naduh ka jingpynlong ka pyrthei, ka jingthaw ïa baroh kaba kynthup ïa u briew, kam kut tang katta. Lada ngin phai ïa katto ka kitab jingkheiñ ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 18 bad 19. Haba ngin pule katto ka bynta jong ka kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 27, 18 ka 9, kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ïathuh ïa ngi ba hadien ba u Moses u la sngewthuh ba ka por jong u ka la jan kut noh. Lehse ka la jia kata ka por ba u la ïohi ka ri Kanaan, namar U Blei um shah ïa u Moses ban rung sha ka ri Kanaan. U shu pyni ïa u na jngai ka ri Kanaan ka long kaba kumno. Bad ba u Moses u la sngewthuh ba ka por jong u kam shah shuh, kam slem shuh. Bad ka donkam ïa u ban jied ïa uwei pat u nongïalam u ban ïalam ïa ka jaitbynriew Israel ba kan ïoh ban rung sha ka ri Kanaan, bad ruh ban jop lane ban synshar ïa kata ka jaitbynriew Israel ha kata ka ri jong ka jingkular. Bad kaei kaba jia, haba u Moses u la ïoh kumta, u leit sha U Blei bad u la ïakren bad U Blei ba U Blei un jied ïa u briew u ban ïalam ïa kane ka jaitbynriew Israel ban rung sha ka ri Kanaan. Bad ngi dei ban kynmaw ïa kane kawei ka jingshisha, sngap bha. Ngi dei ban kynmaw ïa kane ba ka jaitbynriew Israel ka long ka jaitbynriew, ka dei ka jaitbynriew kaba u Moses u tip bha ïa ka jinglong jong kane ka jaitbynriew. Ka long kaba kumno? Ka long ka jaitbynriew kaba ïaleh pyrshah bad kaba eh ryndang haduh katta katta. Ïa kaba u Moses u kren ha ka kitab Deuteronomy ka lynnong ba 31, 27, ïa ka jinglong jong kane ka jaitbynriew Israel. Hynrei kane ka jaitbynriew Israel, kane ka jaitbynriew kaba la jied jong U Blei, bad ka donkam eh ïa u nongïalam u ban ïalam ïa ki sha kata ka ri jong ka jingkular. Ka ri ïa kaba u Moses um tip don aïu hangta. Ki jingïakynduh kiba kumno kin ïakynduh, bad ki jingïaleh kiba ïaleh thma kiba kumno kin hap ban ïaleh. U Moses um tip, u duwai, u kren ïa U Blei ba un ai ïa u, un sei ïa uwei pat u nongïalam u ban ïalam ïa kane ka jaitbynriew kaba la jied jong U Blei. Bad sngap kaei kaba U Blei u ong ha u Moses ha katu ka lynnong kaba 27, dkhot kaba 18, kaei kaba U Blei u ong ïa u Moses, ki kyntien kiba sngewtynnat, sngap u ong kumno: To shim ha me ïa u Joshua, u khun jong u Nun, u briew uba don uta u mynsiem, bad men buh ïa la ka kti halor jong u. To men shim ïa u Joshua, u ong kumno, u briew uba don uta u mynsiem. Sngap. U briew uba don uta u mynsiem. U Blei u la jied ïa u Joshua ba u la kren, ba u la ïathuh ïa u Moses ïa ka kyrteng jong uta u briew u ban ïalam ïa ka jaitbynriew Israel sha ka ri Kanaan. Bad kata ka long u Joshua. Bad kawei na ki jinglong, ka quality nga lah ban ong, ba balei la jied ïa u Joshua da U Blei, ka long namar ba U Blei u ïohi ba u mynsiem, ba U Blei u Mynsiem Bakhuid u don, lane U Blei u Mynsiem Bakhuid u shong ha ka jingim jong une u briew, ha ka jingim jong u Joshua. Kata ka dei ka quality. Kata ka dei ka jinglong, ka jingdon kaba une u Joshua u don, kaba pynlong ïa U Blei ban ïohi bad ban jied ïa u ban long u nongïalam jong ka jaitbynriew Israel ban leit sha ri Kanaan. Kat ban ïalam ïa kane ka jaitbynriew kaba khraw, kaba la jied ka jong U Blei, kaba don ruh ka history jong ka jinglong jong ka, kaba ngi la kren na ka kitab Deuteronomy. History jong ka jinglong jong ka. U dei ban long u briew uba U Blei u Mynsiem Bakhuid u shong. Bad namar ba U Blei u Mynsiem Bakhuid u shong hapoh jong u, un ïalam ïa u, ba un ai bor ïa u, ba u lah ban pyndep hok bad janai ïa kane ka kam ïa kaba U Blei u la jied, ba u la ibit ban tynrong ha ki tyrpeng ki jong u Joshua. U dei ban long u briew ba U Blei U Mynsiem Bakhuid u dap ha u. Kat ban ïalam ïa kane ka jaitbynriew kaba khraw ka jong U Blei. Ma kam long kaba suk ban ïalam. Da ka jinglah briew ngin ym lah ban ïalam. Bad hangne ngi ïa ka bynta ka jong U Blei U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong u Joshua. Khnang ba un dup lah ban pyndep ïa ka mon lane ka jingjied lane ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. Ngam tharai u Joshua da lade un lah ban ïalam ïa kane ka jaitbynriew kaba khraw ka jong U Blei, da lade un ym lah ban ïalam. Bad lada ngin ïa peit bha ïa ka jinglong jingim jong u Joshua kum u nongïalam jong ki khun Israel. Bad namar ba U Blei U Mynsiem Bakhuid u don bad u. Lada ngin pule bha ïa ka kitab Joshua, ngin ïohi ba ngin shem ba hapoh ka jingïalam, ba hapoh ka jingsynshar jong u Joshua ïa ka jaitbynriew Israel, ka jaitbynriew Israel ka mad ïa kiei kiei kiba bha, kiei kiei kiba kum ka jaitbynriew Israel kim ju la mad ha ka jingïaid lynti jong ki. Kiei kiei kiba bha, kiei kiei kiba sngewtynnat ki jia, bad ka jaitbynriew Israel ka mad ïa kata ha ka jingïalam jong une u briew, u shakri uba khraw jong U Blei. Bad lada ngin peit bha ïa ka kitab u Joshua, phin shem ba kam don kano kano ka jingthoh kaba ïathuh ba kane ka jaitbynriew Israel ka ïaleh pyrshah ne kano kano ka jingpyneh pyrshah ïa u nongïalam jong ki. Mynshuwa kam long ka jaitbynriew, hapoh ka jingïalam jong u Moses, ngi ïohi ka jingïaleh pyrshah jong ki ïa u nongïalam jong ki u Moses. Ngi ïohi ka jingkhñium ïa U Blei uba ïalam ïa ki, uba kyrkhu ïa ki, uba pyndap ïa ki, uba daw, uba sumar ïa ka jingim jong ki. Hynrei kaba lyngngoh ha kata ka por jingïalam jong u Joshua, kam don ka jingïaleh pyrshah ïa u kum u nongïalam. Kam don ruh ka jingkhñium ne ka jingïaleh pyrshah jong ki ïa U Blei jong ki. Bad lah ban ong ba ka dei ka kitab kaba don ka khubor kaba bha ïa ka jaitbynriew Israel. Bad lah ban ong ba ngi ïohi ïa ka jingïalam, ïa ka jingbthil lynti, bad ïa ka jingsynshar kaba phylla ka jong U Blei ïa kane ka jaitbynriew Israel hapoh ka jingïalam jong u Joshua. Dang tang khyndiat por mynshuwa ha ka jingïaid lynti jong ki ha kato ka ri khlaw 40 snem, mo? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka jinglong jong kine ka jaitbynriew kaba shu khñium, kaba ïaleh pyrshah beit ïa U Blei. Hynrei mynta ha ka jingïalam jong u Joshua, na dong sha dong ka kylla. Na dong sha dong ka kylla. Ka jingkylli ka long, kaei ka daw? Kam don kawei pat kaba rieh nangta, ka daw ka long namar ka jingdon bynta U Blei U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong u nongïalam jong ki, u Joshua. Naduh nyngkong U Blei u la jied u kumno? Haba U Mynsiem U Blei u don bad u, u shong ha u. Kata ka dei ka quality kaba pynlah ïa une u briew, ïa u Joshua, ban ïalam ïa ka jaitbynriew Israel, ban mad ïa kiei kiei kiba bha, kiei kiei kiba rim ki jah noh na ka jinglong jong ki. Ka daw ka long namar U Blei U Mynsiem Bakhuid u shong, dap, u ïalam ïa une u nongïalam jong ki. Phi, ka shu don ka jingong kaba ngi shait ong, mo, ngi shait ïasngew, ban jop ïa kano kano ka hima, donkam ban jop ïa u syiem. Donkam ban jop ïa u syiem. Lane lada la jop ïa u syiem, ka hima ka la rem lypa. Lypa. Ne kaba ïadei pat bad ka jingïadei bad u Joshua pat, namar ba u long u briew uba don U Mynsiem. U long u briew haba U Mynsiem Bakhuid u shong. Bad nga ngeit ba U Mynsiem Bakhuid U ïoh ka lad ban btin, ban ïalam, ban hikai ïa u nongïalam jong ki. Nga ngeit ka hima baroh kawei ruh, u paidlang baroh kiwei ki shah ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar u nongïalam jong ki u long u briew uba shah ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei ka bynta kaba U Mynsiem Bakhuid u don ha ka bynta ban trei, ban pyndep ha ka jingim ka jong u briew. Bad dei namar kata ka daw ba ka donkam ïa ngi ban tip bad sngewthuh bad ruh ban sliang, ban thrang ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid, lane ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, lane ka jingdap, ka jingshongpura ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Peit ïa ka nuksa jong u Joshua, peit ïa ka jingkyrkhu ba ka jaitbynriew Israel ka mad lem bad ka jinglong ka jong u nongïalam jong ki uba dap da U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ki nongïalam jong ka ri kaba ïeit jong ngi, ym dei ba ngi kdew kti ïa ki. Ki nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ngi donkam eh ïa ka jingïalam jong U Blei U Mynsiem Bakhuid, kumba ngi la ïohi ha ka jingim jong u Joshua. Peit sawdong jong kane ka jylla jong ngi, ka jylla Khristan jong ngi. Ngi tang ki jingsniew suda. Kawei ka jingsniew ka kharoi hadien kawei pat. Balei? Balei? Ka daw ka long ba U Blei U Mynsiem Bakhuid um don jaka ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. U Blei U Mynsiem Bakhuid um don jaka ha ka jingim jong ki. Ym shym la ïalam ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Ym shym la ai bor ïa ki ban synshar da U Mynsiem Bakhuid. Ym shym la ai jingstad. Ym shym la ai jingshemphang ïa ki kumno ban synshar da U Mynsiem Bakhuid. Ngi ki jingsniew kiba kum kane. Ka jaitbynriew Israel kaba dang khyndiat por kumba ong mynne ha ka por jong Moses, ngi ka jing, namar ka kynrung kynram kaba ki don, ka pyrkhat pyrdan jong ki. Hynrei haba ki ïoh ïa une u nongïalam kaba ka ktien jong U Blei ka ïathuh shai, kaba U Blei haba u jied u ong uba dap da U Mynsiem, uba u shong U Mynsiem hapoh jong u. Ngi ka jingkylla kaba kynsan, ka influence, ka jingdon bynta U Mynsiem Bakhuid ha ka synshar ka khadar, ka long kaba donkam eh. Namar ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa kata ha ngi. Nga kum u nongïalam, ne ngi kum ki nongïalam jong ka balang, ngi donkam eh ïa U Blei U Mynsiem Bakhuid ban shong, ban ïalam ïa ka jingim jong ngi. Lymkynta kan eh than ïa ngi ban ïalam ïa kiwei. Ngan ym lah ban ïalam ïa kiwei lada U Blei U Mynsiem Bakhuid um lah ban ïalam ïa ka jingim ka jong nga. Lada ïalam ïa nga da U Blei U Mynsiem Bakhuid, la btin ïa nga, la hikai ïa nga da U Blei U Mynsiem Bakhuid, lada kiwei ki copy ïa ka jingim jong nga, ki peit ïa ka jingim jong nga, lada ki pyrthuh bud ïa ka jingim jong nga, ka long hi kaba ngi bud ïa U Blei U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Kum ki kmie ki kpa, kum u kpa lehse ba long u khlieh jong ka ïing, ngi donkam ïa U Blei U Mynsiem Bakhuid ban shong bad ban ïalam ïa ngi, khnang ba ngin lah ban ïalam ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Phi kynmaw ne em ka kitab Joshua ka lynnong kaba 24, dkhot kaba 15. Kito ki jingkren kiba kham, kiba khatduh ki jong u Joshua, u ong kumno, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kaei kaba pynlong ïa u Joshua ban long so open, ban kren ïa kane ha khmat jong ki paidbah kiba bun? Lada u Joshua um shym la long kumta, ma u Joshua bad ka ïing ka sem kim shym la long kumta, un ym nud ban kren ïa kane ka jingkren ha kaba long, ban kren paidbah ïa kane ka jait jingkren. Un sngew lehraiñ, ma u tip sheptieng ba ki briew ki kdew kti ïa u bad ïa ka ïing ka sem jong u. Hynrei u Joshua u kren ïa kane ka ktien da ka jingsngewskhem. Namar kum u kpa uba U Mynsiem Bakhuid, uba U Blei U Mynsiem Bakhuid u shong, u ïalam ïa ka jingim jong u, u lah ban ïalam ïa ka ïing ka sem baroh kawei, bad u kren ïa ka ktien da ka jingsngewskhem, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kum ki nongïalam, la ka long ha ka balang, ha ka shnong, ha ka imlang sahlang, la ka long wat ha ka synshar ka khadar. Kynmaw ba ki longïing longsem jong ngi ki dei ki per sara kiban pynmih soh. U Blei u buh ïa ngi ha ka longïing longsem ban long kum ka jaka hikai, pynmlien ïa ngi ban pynmih soh. Ba kita ki jingbet kiba ngi ngi bet kin pynmih ïa u soh uba long u jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem, ka balang, ka imlang sahlang, ka ri bad ka jaitbynriew. Kumno ngin lah ban leh kumta? Dei tad ba U Blei U Mynsiem Bakhuid u ïoh ban shong bad ban ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Ki ïing ki sem, ki ïing jong ngi, ki ïing ka sem, ba ong ka ïing ka sem ka thew ïa ka kmie u kpa bad ki khun. Kum u kpa, ki ïing ki sem ka jong ngi ki dei ki jaka ai jinghikai. Ïa ngi kiba la san ba ngi donkam ban pynmlien ïa lade. Lane ban shah ïa U Blei U Mynsiem Bakhuid ba un hikai ïa ngi, ba un pyni ïa ngi kumno ban ïalam. Lada nga la nang ban ïalam ïa ka ïing ka sem, lada nga la nang ban ïalam ïa ka ïing ka sem, nga ngeit U Blei un sa kyntiew ïa ngi ha ki bynta kiba bun jong ka jingim ka jong ngi. U Joshua u kren ïa ka jingsngewskhem, ma nga bad ïa jong nga ngin shakri ïa U Trai. U sngewskhem. Kaei kaba pynlah ïa u Joshua ban long kumta, ban lah ban ïalam ïa ka lok jong u, ki khun jong u, ha ka jingïadei bad ka jingshakri jong ki bad U Blei jong ki, ha ka jinglong jingim ka man la ka sngi jong ki? Kaei kaba pynlah ïa u Joshua? Ka jingpynlah ka long namar ba U Blei U Mynsiem Bakhuid u shong bad u dap ha ka jingim jong u. U lah ruh ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata ka daw ngi donkam ïa U Blei U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong ngi. Ka jingïapule ne kam shym tang ba ngin shu tip, hynrei ba ngin ïoh ban pyrkhat thymmai. Ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin ïoh ban pyrkhat thymmai ba ngi dei ban don ïa u, ngi dei ban pdiang ïa u, ngi dei ban shah ka jingïalam ka jong u. Namar lada um shong hapoh jong ngi, ngim pdiang ïa u ha ka jingim jong ngi, un ym lah ban ïalam ïa ngi nabar. Dei tad ba un shong kein hapoh jong nga, un don kein hapoh jong nga, un ai bor kein ïa nga, un ïalam kein ïa nga, ba nga lah ban ïalam ha kano kano ka bynta ïa kaba la buh ïa nga ïa ka jingkitkhlieh ba ngan leh kumta. Kane ka dei ka jingdonkam jong ka jingpule shaphang U Blei U Mynsiem Bakhuid. Kam dei tang ba ngin shu tip, hynrei ngi dei pat ban sngewthuh ïa ka jingtrei kaba khraw jong u ha ka jingim jong ki bangeit. Kynmaw, une U Blei U Mynsiem Bakhuid u dei u juh U Blei. U khlem kylla, lada u la lah ban leh ha ka jingim jong u Joshua, u lah ruh ban leh ha ka jingim jong ngi. Tang kawei, ka ktien jong U Blei ka ong kumno? U Blei u ong kumno ïa u Moses? Uba U Mynsiem u shong, uba don U Mynsiem hapoh jong u. Tang kawei pat, ngi dei ban thikna ba U Blei U Mynsiem Bakhuid u shong ha ka jingim jong nga, u synshar ïa ka jingim jong ngi, bad u ïoh ban ïalam ïa ka jingim jong ngi. Hooid, ban wad ïa ka jingïarap ka jong U Blei nabar ka long kaba kong, ngam ong ka long kaba donkam, hynrei katno tam lada, katno ka long kaba kham myntoi, kaba kham kordor, lada U Mynsiem U Blei u shong, ba u ïoh ban shong ha ka jingim jong nga bad jong phi, ba u ïoh ban ïalam ïa ngi. Kata ka dei ka jingkordor jong U Blei U Mynsiem Bakhuid. Kum ki khun Khristan, nga pynshlur phi kane ka janmiet. Kane ka ïa jong u, kane ka por jong u. Bad haba U Jisu u kular ïa U Mynsiem Bakhuid, u i namar ba u sngewthuh, u thikna. Namar u la shong bad ki briew, U Jisu u la shong bad u briew, u la ïaid bad ki briew, u sngewthuh ïa ki briew, u tip ba kine ki briew kim lah leh, ki donkam ïa u nongïarap. U ong, ngan sa phah ïa u nongïarap. U nongïasyllok uban ïaisah phi ruh ka wai noh jong ka pyrthei. U sngewthuh U thikna ba ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong u. Nangta ngin peit pat sa kawei ka bynta. Sa kawei pat ka nuksa kaba don ka ktien ka jong U Blei shaphang ka bynta kaba U Mynsiem Bakhuid u don ha ka jingim jong ki briew. Hooid, ngin ym lah ban ïa peit lut. Bad ha kane ka janmiet ngin ïa peit ïa ka jingdon bynta jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha uwei u nongbishar. Katkum ka kitab Nongbishar. Bad kata ka long u Gideon. U Gideon. Ngin peit kato ka kitab Nongbishar ka lynnong kaba 6, 7 bad 8, lada ngin pule kito ki lai tylli ki lynnong 6, 7 bad 8, ngin shem ïa ka jingtrei kaba phylla kaba une u nongbishar Gideon u lah ban leh hadien ba U Mynsiem jong U Blei u don ha ka jingim jong u. U Mynsiem jong U Blei, une U Blei U Mynsiem Bakhuid u hiar ha ka jingim, u shong ha ka jingim jong u. Bad hangne ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba, kaei kaba ka ktien jong U Blei, ngin pule ka kitab 6, 7, 8, ngin shem ba ka jaitbynriew Israel namar ka jinglong sniew, namar ki pop kaba ki leh, kaei kaba jia, ki la leh kano kaba sniew ha khmat jong U Blei. U Blei u la sngewsih, bad kaei kaba jia, U Blei u la aiti noh ïa ka jaitbynriew Israel sha ki nong Midian ban sah synshar, lehse la long ki mraw jong ki nong Midian la kumno kumno 7 snem. Ki kitab Jingkheiñ 6:1 ka ïathuh ïa kata. Bad namar ba kine ki nong Midian ki synshar donbor ïa ki khun Israel, namar ka jinglong bymman jong ki khun Israel, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka dkhot kaba 2, ka lynnong kaba 6 ka ïathuh ïa ngi ba ki khun Israel kim banse shuh namar ka jingjynjar, ka jingeh, ka jingshyrkhei jong ka jingsynshar jong ki, jong ka jingbanbeiñ jong ki. Ki khun Israel, ka pynlong ki khun Israel ban pynlong ïa ki krem ki kroh kiba don sha lum sha wah, sha khlaw sha btap, ka jaka sah jong ki. Kim sah shuh ha ki ïing ki sem jong ki. Ki sah sha ki krem ki kroh. Sngap, ki poi haduh kata ka jinglong namar ka jingshah banbeiñ ïa ki. Kam kut tang katta, hynrei ka Baibl ka ïathuh ruh ba kaei kaei kaba ki khun Israel ki rep, lane ki thung, kim ïoh ban ot. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ba ki nong Midian, ki nong Amalek, bad kita ki nong mihngi mo kiba ong, ki wan ban lute bad ban pynjot baroh. Bad namar jong kane ka jingjynjar, shong ruh um long, rep ruh um long. Bad namar jong kane ka jingjynjar ki khun Israel ki la lynñiar ïa U Blei. Bad U Blei u la ïasngew ïa ka jinglynñiar jong ki, ka jingkhot kyrpad jong ki, bad u la jubab ïa ka jinglynñiar jong ki. Bad ka jingjubab kaba nyngkong ka jong U Blei ka long lyngba jong uwei u prophet. Ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7 bad kaba 10. Bad une u prophet, ka jingjubab kaba nyngkong ka long ba u pynkynmaw ïa ki khun Israel ïa kiei kiei baroh kaba U Blei u la leh bha ïa ka jingim jong ki naduh ki don ha ka ri Egypt, kumno u la pyllait ki ter ter. Ka jingleh bha ka jong U Blei. Hynrei katba ki khun Israel pat kim kohnguh ïa U Blei, ki ïaleh pyrshah ïa U Blei, ki pynsngewsih ïa U Blei, bad dei namar kata ka daw ka jia kane ka jingjia. Bad hadien kane U Blei u la jied ban sei ïa u nongbishar Gideon ban pynim bad ban pyllait ïa ki khun Israel na ki nong Midian. Peit kato ka dkhot kaba 14, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 14, U Blei u la jied ïa u Gideon. Ngin ym lah ban ïa peit lut ïa kane ka jingjia, ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang u Gideon. Kane ka ktien ka U Blei ka ïathuh ba ïa ngi ba tang da ki 300 ngut ki shipai lane ki briew, ki nongïaleh, la pynim bad pyllait ïa ki khun Israel na ki nong Midian. Balei kane ka jia? Balei ka jia? Mynshuwa ngin ïa peit kata, nga kwah ban ong ba ngi dei ban tip ba u Gideon u long u briew kum ma nga bad ma phi. U long u briew paidbah kum ma nga bad phi. Pule ka kitab Nongbishar lynnong ba 6, ka dkhot kaba 11. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kumno, ka ong ba u Gideon haba u shoh kew, u hap ban shoh kew ha ka jaka khlem umsoh ban buhrieh ïa lade na ki nong Midian, namar u sheptieng ïa ki. Um nud ban ïeng pyrshah ïa ki. Um nud ban ïaleh ïa ki. Hynrei Ha ka dkhot kaba 34, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba hadien ba U Mynsiem jong U Trai ne U Blei U Mynsiem Bakhuid u wan ha u Gideon. Kaei kaba phylla nga ong mynne ba kawei na ki bynta jong U Blei U Mynsiem Bakhuid u wan ai ka bor ha ka jingim jong u briew. Kaei kaba jia ka long ba une u Gideon u la ïoh ïa ka bor ba u leh kumno, ba u la sngew shlur, ba u la mih na kata ka jaka, u la put ïa kata ka turoi, ba u la lum ïa la ki jong ki kur ki jait. Baroh kat kiba u lah ban lum. Ban kohnguh ïa ka jingphah ka jong U Blei, ba kata ka long ban ïaleh pyrshah ïa ki nong Midian. Kata ka jingshlur ka wan naei, ka bor ka wan naei, ka jingshemphang, ka jingsngewthuh, ka jingkitkhlieh ka wan nangno? Dei tang ba U Mynsiem jong U Blei u wan, u rung, u shong ha ka jingim jong u Gideon. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba tang na ki 300 ngut ki nongïaleh ne ki nongbud jong u, u Gideon u la jop ïa ki nong Midian kiba kynthup lang ïa ki nong Amalek. Bad ruh ïa kita ki khun mihngi, kaba ka Baibl ka ïathuh ba ka jingbun jong ki, katkum ka kitab Nongbishar 7:12 ka long ba ka jingbun jong kita ki paidbah ka long kum ki puit. Bad ki ut jong ki ki long kum ki shyiap harud duriaw. Ne la jop ïa uta u paidlang ba kot uta tang na ki 300 ngut ki briew. Nangno ka wan ka bor kaba kum kata ban ïaleh? Dei namar ba une u nongïalam, une u nongïalam, u Gideon, u long u briew ha kaba U Mynsiem jong U Blei, une U Blei jong U Blei U Mynsiem Bakhuid u dap ha ka jingim jong u. U don bad u ai bor ïa u. Ar tylli ki nuksa ngi leh ha kane ka janmiet. Kumno ba U Blei U Mynsiem Bakhuid u don ka bynta ban trei ha ka jingim jong u briew. U briew ba kum u Joshua u lah ban ïalam ïa kane ka jaitbynriew, u lah ban synshar ïa kane ka jaitbynriew Israel kaba baroh ngi tip ïa ka jinglong jong ki. Nangta ki jingeh kiba khraw kiba ki khun Israel ki mad bad ki ïakynduh da ka jingshah banbeiñ ïa ki nong Midian, ki nong Amalek, bad kumta ter ter, U Blei u lah ban pynlait ïa ki tang da u Gideon bad ki 300 ngut ki nongbud ki jong u. Kaei kaba rieh jong kine kiei kiei baroh? Ka jingshisha ka long ba U Blei U Mynsiem Bakhuid u shong bad u ïalam ïa kine ki nongïalam kiba khraw. Hato, shuwa ba ngan pud, hato kam dei ïa nga, kam dei ïa ngi ban pdiang bad ban ïoh mad ïa ka jingphylla, ïa ka jingkhraw jong U Blei U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong ngi? Hato ngim dei ban ïoh mad ïa u? Ngi dei ban ïoh mad ïa u khnang ba ka jingkular ka jong U Jisu Khrist shaphang ka bynta ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong ngi kum ki briew. Bad ka jingpyndep ïa ka kular kaba U Jisu la kular kan ym long kaba lehnohei. U Jisu u ong kumno? Phin ïoh mad ïa ka bor da la wan U Mynsiem hapoh jong phi. Phin ïoh mad ïa ka bor. U Joshua u ïoh mad ïa ka bor kaba phylla. Jaitbynriew Israel ka shong suk. Ma la mynong nadong shadong, ne keiñ ha ka ïoh ka kot ka suk, ma u don une u nongïalam uba ïoh ïa ka bor jong U Blei, uba don ka bor, ka jingstad, ka jingïam ba kynja Blei. Ka synshar khadar ka suk, ka kamai kajih ka suk, ka economy ka suk, ka roi. Ba dei ha ka shong suk shong saiñ. Ka biang nadong shong u don u nongïalam uba don ka bor jong U Blei bad u. Kumjuh bad u Gideon. Te kum ki khun ki jong U Blei, lada kam dei kaba kong, lada U Blei U Mynsiem Bakhuid um long uba kordor ïa ka jingim ka jong ngi, U Jisu un ym kular ban ai ngi. Un ym ong ïa ka kyntien, ngan phah ïa uwei pat uba long u nongïarap. Namar u tip ba ngi kum ki briew ngim lah leh ei ei ruh em. Ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong U Blei. Ba kata ka long jong U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ma dei ka ïa bad ka por ka jong u. Te kum ki khun ki jong U Blei, nga kyntu ïa phi ha kane ka janmiet jong kane ka sngi, pyrkhat bha ïa ka bynta jong kane ka jingai kaba U Jisu Khrist u ai, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Pyrkhat bha ïa ka bynta jong U Blei u mynsiem, ïa ka jingim jong ngi. Bad lada ngi sngew donkam ïa u, kam mut ba ngin shu buh ïa u shabar, ngin shu pyndonkam teng teng ïa u ha ka por ba ngi don. Em, kam mut u, ka donkam ba ngin pdiang ïa u ha ka jingim jong ngi, ai un shong hapoh jong ngi, ai un ïalam hapoh jong ngi, ai un synshar hapoh jong ngi, ai un trei napoh jong ngi. Ban long ka bor na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Bad u na bynta ka jingpyndonburom ïa U Blei lyngba ka jingtrei jong u ha ka jingim ka jong ngi. Ngi lah ban ïalam ïa ka ïing ka sem, ngi lah ban ïalam ïa ki khun ki kti, ngi lah ban ïalam ïa ki bahaïing hasem jong ngi ha ka mon ka jong U Blei. Ngin ym lah ban leh da ka bor ka jong ngi. Hynrei da u bor jong u Mynsiem Bakhuid ngi lah ban pyndep ïa kane ka bynta. Namar la ai khnang u ban long u nongïarap jong nga bad jong phi. Ngin ïa bteng pat la shim taïew. Kam dei tang ha ka bor, don bun kiwei pat ki bynta ki jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid kiba lehse kum ki khun kiba ngi donkam ban tip. Khnang ba kan pynlong ngi ban pyrkhat, ban sngewthuh ïa ka jingdonkam kaba une U Blei u Mynsiem Bakhuid u don ban wanrah ha ka jingim jong nga bad jong phi. U Blei un kyrkhu lem ïa ka janmiet jong kane ka sngi. Ngin ïa kynduh pat la shim taïew. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To kane ka janmiet ngin ïa duwai. Ka jingduwai jong ngi Trai lem ïa kane ka janmiet ka long ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka taïew, kine ki sngi kiba dang sah jong ka jingrakhe jong ki samla ïa kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday. Khamtam ha ka sngi U Trai, namar kano ka jingshakri kaba kum ki khun samla kin ïoh. Bad ai kan long kaba lehnohei. Kumba nga la ong mynne, ki Youth Sunday ki wan bad ki leit, ki Youth Week ki wan bad ki leit. Ngi ong ïa ka jingkyrpang jong kine ki taïew, ngi ong ïa ka jingkyrpang jong kane ka sngi, ka jingkyrpang ka kut noh lehse tang ha ka sngi Sunday. Ai ba kane ka jingkyrpang kan ïaineh. Ai ka jingkyrpang jong kane ka sngi kan ïaineh. Ai ba kane ka theme jong ka Youth Sunday ka jingim adkar. Ngin lah ban im namar kane ka snem baroh kawei. Katba ngin ïakynduh pat ïa kawei pat ka theme, kawei pat ka Youth Sunday. Ngin pyrshang ban im ïa ka jingim adkar ha ki bynta baroh jong ka jinglong jingim jong ngi. Ban pyndonburom ïa U Blei. To ngin duwai. Ngi wan hajan jong me ko Pa lem ïa kane ka janmiet jong kane ka sngi ko Pa. Ngi ainguh Trai namar kane ka janmiet ngi ïoh ban bet ïa ka ktien jong me. Bad A Blei nga duwai, ai ba u Mynsiem Bakhuid jong me Trai un kren, un pasiaw ka dohnud jong ki khun ki jong me kiba sngap, kiba sngew ïa ka ktien ka jong me. Ba kin sngewthuh ko Trai ïa ka jingkordor, ïa ka bynta kaba kongsan eh kaba A Blei u Mynsiem Bakhuid me don ha ka jingim jong ngi. Kaba bun bun sien, la bun bun snem ngim ju kynmaw ïa ka bynta jong me na ka bynta ka jingim ka jong ngi ko Trai. Kaba long ka jingïarap ïa ngi ko Pa. Ngi leh ha ka bor jong la jong. Ngi pyrshang ha ka bor jong la jong. Ngim tip ba u nongïarap u don hajan eh. Nga duwai na ka daw ko Pa kane ka janmiet jong kane ka sngi. Hikai ïa ngi ba ngin nang ban khot ïa u. Ban don ha ka jingim jong ngi. Ba me don ha ka jingim jong ngi, men trei lyngba jong ngi ko Trai ïa ka ban pyndonburom na ka jong ka kyrteng ko Pa. Trai nga buh kti lem ha kane ka taïew baroh shi kine ki sngi ba dang sah jong kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday. Nga duwai ko Pa wat shah ba kane ka taïew Trai kan leit sha kiba bymjukut Trai. Ba kan jah noh Trai lehse kumba jah ka umjer ko Kynrad. Kumba jah i pliah ding ko Trai kan jah noh. Hynrei A Blei nga duwai, ka theme jong kane ka Youth Sunday mynta ka kren shaphang ka jinglong adkar kum ki khun ki jong me. Nga duwai namar kata ka daw ko Pa. Ai ngin discipline lade ko Trai lem ha kane ka snem baroh kawei ha ka jinglong adkar ha ki liang baroh. Ai ngin pyrshang ban im, ngin practice ko Kynrad. Ban ïaid kata ka jingïaid kaba long adkar, ka jingim kaba long adkar, ka kyntien ka thylliej kaba long adkar, ka riam ka beit kaba long adkar ko Trai, ka pyrkhat pyrthei kaba long adkar ko Kynrad, ki liang baroh adkar ko Kynrad. Ïa ka ban pyndonburom ïa me ko Kynrad. Ma kata ka dei ka jingangnud jong ka ktien ka jong me. Ngi buh kti ki shakri jong me baroh kiban sam ïa ka ktien ka jong me la ka long ha kano kano ka rukom. Ngi duwai ka jingpynshlur u Mynsiem ko Kynrad ba ki lah ban leh ha ka bor jong u. Mynta kaba sah ko Pa ngi ai ki ksang diplei kiba don bor jong me. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid jong me A Blei. Ngi dem ngi duwai ngi pan da kaba nguh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïakynduh pat kawei ka shim taïew. U Blei un nang burom jong u. Amen.